Haka jingilam ka kongrona khumdait ka badai ka MDC jong ka nongpo constituency bungut na kipait ba kila penyeso yala desha ka parti NPP ki badai na kiwe ki nongkershan bamanswa jong ka sang UDP Kongres lembat kiwe Lapriang Puromiki lembah walking president jong ke parti NPP jong ke jela uba Hamlet Sondotling haka jingdon lang uba Bu Clement Maulong ubalong presiden ke Ripoy district jong ke parti badu Dr. Celestine Lengdo uba de MLA jong ke Umsning constituency. Shushu haba jingkran na kaliang ka kongrona haka ne kasngi kalaong baki pajba akim day bandu jingkermen bakin ai ka jingshania ayaka kanang baka nongpo constituency jong ka parti NPP kadon nya kathong banwan ra ayaka kerdan MLA jong ka parti NPP house nam arachar ar phra Subawan Syakman laku adik-adik banwan no Pak Marius Malai ngasuha ban kuliah ni yai Pak Marius Malai nang ta Iseles Maring Donbok Malai Michael Siem Wante Bok Kunde nang ta iba Drip Rangtelu ngadremio ekandes ka Bapura ngong yapi wan nom du jingkermen wan nom tharai da kong wei pat long confidence ha ka kongrit kong kanong yalam ka jongpi ngan nom i wei ro baro ngin ya don bentalang hang ne ka kamtam lele ha ka ne ka parti ka bangi don na po nong po constituency ni don ka thong ya ka bangin ngin job la ne ngin ra ya kata ka post MLA house nem ar hajar ar popra dengan ngai scam ba tang mga ka president tang i presiden NPYF NPWF ki secretary ki nong yit kam ki bahakmat nginom la andai ka badon kam ki don ki baong yang kongret nga tangan wan be pus nem klem pus ro ngan penpoy be hakate ka sini dan naga benta jong pi ya kita ki ba pus ne klem pus naga benta ka parti pi adon angkat nga ai ka jing thap ti ka bakerbang naga benta ka jong pi dagan ne ka por ngas nguru ya ka ban ai ka jing khublei ya baro kiri orang ba ki ba juya kershan yang nakapor siya kapor bat ban kapasay piyo i menengi la yang lain hang ne ban ong ban nakatiem kaya jong i ki ba la penya so mo henry nga ban ong ba mentam don bariam don syu bat mai ngila de hi ki NPP nga la persyan ka bala bani accommodate lang lane banya prung lang banya yo bentalang bat kata kalong ndey bale siliang khamat ndey nakabanta jong ka jing telon jong ka kang hangan ne kapor ngas nguru namar bai kong Veronica Santiwar jeri ila kampoi kamslam ila de iwe ne ki parlok long kemi baju senran yang iba lalong sisya kum kata kading ke bakersyan ujing tung ubala kedor henre idon ban ya kersyan ban nga kapur kabanga ngamat ika jing e ngas buram ya kane kalong kemi kabaya idon ban nga nakapor sya kapor kublesi pun kong Veronica Santiwar jeri kum i General Secretary in charge Ripoy district te hapo ka blok ru ni don kami ka jingerap ka jongpi lada day ha ka parents lada day ha ka youth lada day ha ka women